Shubor nakaslem jong unong san hima. Usirdar ka mausmay nong thamay ilaka uba kinasing khongwar ule thu ba kipat ba ka ilaka 100% kidai kiba imjakpo da ka bakamai na ka jingdon kiba wan jong okai perthei usirdar ulapan pawe kane kadai hadian bayakran kerpang bar unong san hima haswaban pli ka nur thlong pak kabadan hathangkarang kabalong ka arpoi tarik menta ubna jeliu da uba polling do uba de menteri ka tanat shangkai perthei ka sarkar jala uba kinasing ulaong baka jingjar kerteng ya kani kapak thamai hathangkarang kadai namar baka wa kabatut kabun ki thlong bat kadai ka wa kabomjur ngat baro saw ayom ulia thu banadu balakhang ke NGT banti doyong ti maushun ti syap bat menta lakhang sa ke MCCL ki pat ba ki lashan ya ben sah ka kamjung okai perthei Hodar pi thule mengi ka ne kapak ka batmai ka transport batmai kerteng kumno bar nadu menoki kani ka nur kani kapak ka bangidang pli thamai menta ka sngi ka kerteng jong ka kalong ka nur thlong pak ka bala ai daki nong chong chnong jong ani ka chnong thang kharang hang ni hi kirang ba adian bangilaya propose bansna ya kapak hang ni ka baning kong ni ong ka igani ka pak ka bangin ai kerteng teki kat kum ka jinglang jong ka jaka namar kani ka wa bor chirinter kadan daki thlong ko bangyo i menta bor chirinter kidan daki thlong te kum ta ki ong ladangi chna hang ni in ai kerteng ya ka da kan nur thlong pak haga thang kharang ya thu ni beli pelong pi bakin ai kerteng bar beli krishna menta ya kene beli krishna ni beli krishna i nadu mensiwa hoi kani ka tourism kadai ka badang ni ka bampat slem hang ni po ka jela ka jongi bro skat tu tengi hang ni po thang so ra jongi hi ki babuan ki imda ka jingdan jong kani ka karkhana simen karkhana snadu bilat bat da ka beti mausun da ka be thangsun ten hidai na ka jing wan jong kani ka MGT pe dehu arhajar khat saw kala khang lut mentale le banti tayong siap rum yo su te kejar khat ka jing penya bastat mana jerong kalong bau kawan kami ka tourism kan hakan ka than jongi te ka bakawan kumni ni leu i baka jing tu jong ki bri mana bar bangan pek ya jingitenat jong ni ka jaka jongi bat kunta ki dan kam ni ki jaka sa ki dan kam ya ki jaka song ki babun ki para senong kitu ki bela bor ki la sena ya ki homestay ter bat nalor gini ki jaka ki bangla udan lupa kum ka Mouse My Cape ka no Sitiang Falls ka baki turis ki ai kerteng ya ka Seven Sisters Fall nilai senaru ya ka Eco Park bat mentang i bakani ka digwe ni ki jaka ka ba itnat ba na kini ki jaka ki bangi nila dan lupa na kani ki jaka nila bani isawang ya ka di Bangladesh baro setikat badang kot ka kmat ni dang la bani i bat kalong ka jaka ka ba pengat ni sutenat bu pedang jangan ni ka pak kadang ka we ka wa ka bawan ka bamjurngat bat liur bat pelang te kan ni hu ka long ka ba lanang peni tenat susu yang ni ka pak itu yang ni pi nadu menok ya sedang wan pak propose ke government ya kan ni ka pak hang ni kadai tang ka jing leit jong ni ban karpat ya ki ning kong sim leit leng ba jong kini kinong mikmat jong ni nilai baik na director jong ka tourism iba sibi dingdo ba seril dingdo te ilawan dala ka jong kamet nilai sinaya kan ka suwak futpat kebayai kali nadu nang pai na suwak ba hadu hang ni bat ndegi lawan hang ni nilai alam ni i bat ilapai i ong kani sisia ka jaka ka itnat i ong ka bangi de ban le i tu kuntai ka jingdam sa unu mau kho ram ha hang ni ru kala nang penkring ya ka jingmut jong i bangi de ban sinaya ka kum ka viewpoint te hadin nang tu padai lalek bat ilapha ya engineer jong tourism iba mar banyang banwan bat ban le ya bedang kam tu kum ta ni ki kam ki bangi i kum ki fencing bat ki tu ki stall bat ki tu ki toilet ki ba ngidam menta kalong ba ling ba de leng ba jong i pi la kanu senam tak la ya tane ka jintre hadu benda kini jing tre menta la jamdan asnam kala jamdan asnam tang ba ka barang dap menta ta kadang dap menta usnam hi te ngila kami lenti bangi yo ban pi no men hakani dadu ka benai ka ba balai ten hidai nagi kam ki bamla kiar kapoi seduk ani ka si ka menta ka arfoi tarik jong benai ban riu pi thule mengi ba kene ka jaka ka kum bakat no jing he kani ke jakar ka jing he jong ka ngin pat ya theu ngan mla ban ong exactly ten hidai ka lalong ka babit ka babiang hi na menta man kani baro silinter kini ki temiriat bat ki jaka kini baro khoi kilong jaka jong ka sinong nama begini jaka jong ka sinong kum tangila bangin plan jaka kat ka bangi sumpit ni thule mengi hakane ka himajang pi sirdar
dan sumpah kena teli aiki sore sport sebab pejbak sekarang mengakai hapo ka hima jongi ka dan southern li ki sinong ka ba pirum ning kong na sipang septe ni poi ka sinong thmai nang tangi poi sa mosmai ni poi sa mau blang bat khadu ka de ni ka jakang ne po thang kharang ti hanong thmai man ta ka dan ka eco park ka bala pli house nam arajarsan nang ta la dangi hiar pa de ni poi sa mosmai ka dan ka mosmai kip ka ba nila ring light man ta la daki palat ya ka arpus nem nak mos mai kip menta pedela de puan phai tang si kilometer kadang sakane ke jaka jong kaya ka chai no si thiang ka baki turis bro khoi ki big bana bar ki tip ya ka kun ka Seven Sisters Fall ni re ha ka jing si sia ka kerteng ka lokal nim jong ka dei ka no si thiang falls te naler kan nang tu pedeng poi sa hamau blang ni dan saya ka double drive kami ru ka dei ke jaka ka ba itnat ba ka ba la ban i kumang i nang ni hi ya Bangladesh borok ka wei kalau ngabi isawang ba ti kami ngidang propose menta benda ya ka pak hang turu ngilala ban pelai ya ka sulok tang bakadang de sulok hendo ngidan kam ke jarap na government bangila benda ba ti kebak kadu ka de kanika nur long pak ho ngila dan ka pak ka barim ka thang harang pak bangi ong tang bakani ka de ke jong ka forest department ka ba ngila ai ni da ka ya forest department hang kisnem memensua bakan senaya ka pak kami ubah mentakan nutlong pak ada purely jong kasnong. Betul. Kalau ada mentak sini tak laban, menjual syai. Nadula syai. Tak laban. In sim tiket na. Uni uko haram ha don desu joki. Ukaram ha uni kami kaput ni dalam kaput bau sobar. Ni dan kawe kawa ka bangi ong kawa heng. Kami ke penaklat ya dan sobar baru mau semai. Ti safang ni dan unu koram ha kani ka pa po hapo ka hima sobar ha sodar jang sodar ha ka sodar sip sobar te kani ka bangay ngidan menta ka dai jong ka mos mai la ka muki juga kai perfect hin be labon ha hima joki ha ladang ina kenya kata ki briu ki bawan si po me khalea kimla ban lai ban no klam dayo yu ku jat po sora kata ka sera ponji bagi ong ba bagi wan sora pa de ka destination hi ka dai hapo sinong jongi kumang lai thu mentan gitu jaka jong akai bat ka jing wan jong teres ru abaki wan ki wan wat jaka song jaka sa suah ne po mos mai nang thmai laka lagi ladap nang ni kila nang kiu tet sete kalau kumno ka bab labon kani ke jaka jong kai perfect ka ai kam ai jam sa ka wa ketu sa ri okot kani ka teres menta kumang la ong ade ka jing penyak ki bopla ka jong ublai hadi malakhan lut ki kam hiduk borok khoi ti menta ki parasnong jongi ki lepek kita bidan bor ki senai ki homestay ki le pli ki dukan ti kawai ka homestay ka bu nang trailer ko umno hapo sipungot kidan beda ki resort ru ki babu palat ya kata ti ladang in khay ni po mos mai nang thmai ladang masau pho tali ki homestay plus kini ki resort ti borok khai ki la hisu okam hang ni bat nolong nang ta beda saki kam lejong beda ki batrai ki badan indirect bat kani ka tourism ru ki briu kala okam kumalong menta ka chunjongi 100% ki imna ka tourism Nolo kata tourism kidan kai barap dan MK bateri kam na jon lo kata. Hang ne mos mai nang thmai jongi de pinakhen ki bateri kam sarkar ru ngim dan la sing la bandan AR percent. Kidan kinong hikai school. Te hindai ki bateri kam la jong manganaru katu kat ni. Ki babun hi menta namar ku mangalong fi menna haus nam arah jar khat sa balakang jing te jing ta kila pai khmat lut jaka tourism. Kinorap kidan am next. Ngim dan nang rap ni ka khandeu kam sia bangin ya rap hang ni. Tung sia dan tangi kitchen kardan. Hai yang guntu tu batu un napo jing bu um tung ya dan perifra. Ta itu portang ni banjur la jam. Turis ki khamwan ba bunai iu kayo ni kampun ha turis ni. Ka jingan jong turis hi ka ba hoi ki wan bro sawai jom. Tang ba ki off season hi ka dei kumbang na du November hadu umlai Mac. Te kelas dang beda na April ter ha ba poi na du umlai June hadu Oktober kami ka dei season. Ka ba ki khamnya alut ki homestay pro khai. Boleh ki khamwan sene hakta kita ayom. Tarai ka jingwan jong ki ka baning kong ka jingwan jong ki ka dei ka fresh air mo ka ba apa de ka jing itnat jong ni ka marian kini ki artali ki de ki bakring ya ki no jong ka bar ki kwaru ban mat namar kumalatip sa ni sangi nadu bana Jun habdu bana Oktober te ladbun ka poslap ya ka porang ki wan du ban mat unu slap sora pinang penhe su ya kanena ka kuno takat ne kami ni minta kasi ke bapling la kami lenti bala kumno na kalian yang government ru nyawat ki skim na kalian jong sarkar
ban nakalian jong ka ilaka jong ka hima mosmai ngin nang penbahas susu ngin yo ban penong sisa kata kapak ka bagi nong jong ka nagiwan kini phai kin da song hun Kulo sibun ya por itu. ikum lay